Ka kerwo ka bakir saudong ke yeng dor bar thawan ke jila Meghalaya ka badang tei thamai hamau diang New Shillong kala kelam no akasni thodieng bat kala twa shadu shaklau. Kani kala wanja biang sa shisin ya kani ka jaka tanga dian arsnem bahab udum bat ya kani ka kenro lapen trei da bun ngut ki kontraktor. La ong bakani ka kenro kala twa no hadien baka jingther jong lap ba lapsan habaro ka wei ka sor Shillong.